Ha kane ka por nga wanrah sha phi ïa kawei ka jingthukna kaba dei na ka film kaba la ai kyrteng Career Away. Kane ka film kaba la pynmih ha u snem 1996. Kane ka film kaba batai kaba ïathuh ba la don kawei ka khynnah skul kaba la ngop ba ka la bieit ïa une u nonghikai jong ka uba la tymmen. Na kaei ka daw ba kane ka khynnah kynthei kaba la trai ban khreh ïa une u tymmen haduh ban ïa shongkha syndon bad u. Bad to ngin ïa peit haduh ba kut jong kane ka video ba phi lah ban tip. Paralok, ha shuwa ban ïa shah khmat ïa kane ka story kaba lyngkot jong kane ka video, lada phi dang thymmai kane ka channel, sngewbha ban subscribe. Ha kaba sdang jong kane ka film ba la pyni ïa uwei u nonghikai uba dei class teacher ha kane ka class, uba kyrteng u Joseph. Une u Joseph u la kynmaw ha ka por kaba u dang khynnah ma u, katno ka jingkmen bad ka jingmuja bad ki paralok ka jong u. Bad um lah shuh ban klet ïa ka por kaba mynshuwa. U pyrkhat ha lade marwei ba mynta u la dor i dong bad um lah shuh ban ïaid bha ka kjat bad i dong ka jong u ba ka la pang. Bad u la leit noh sha ïing. Ka por ka la miet ba la pyni ïa une u Joseph uba la lehkai ïa kane ka masi khymdut. Bad ka lok ka jong u ba ka la mai ruh ba ka la ong bad ym bit ban lehkai ba la miet palat. Bad une u Joseph u la dom. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa une u Joseph u la don ha class. Bad u la shim class ha kane ka por. Ka class ka la ïaid katto katne minit ba la don kawei ka khynnah kynthei kaba kyrteng ka Khali, kaba la wan ha kane ka por, ha ka por ba dang shim class une u Joseph. Ba ka la pan ruh ban rung hapoh class. Bad une u Joseph u la phah rung bad u la ong ruh, pha wan shaei kata por. Bad kane ka la ïathuh beit ba slem ka Khali. Une u Joseph u la ong ruh ba sa wan kynduh ïa nga ha ka por kaba la shibit. Bad kane ka Khali ba ka la ong ruh, hooid to. Ka por ka la miet ba la pyni ïa une u Joseph u don bad ka head jong kane ka skul. Katba une u Joseph u dang pan jingbit na kane ka head shuwa un leh ïa kano kano ka kam bad ïa ka kam kaba u mut bad ka sa paw hadien ïa kaei kaba u kwah. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa une u Joseph u la don hapoh class. Bad u la phah wanrah ruh ïa ka homework kaba u la dep ban phah leh ha ïing ïa kine ki khynnah. Bad kine ki khynnah ba ki la wanrah ruh hadien iwei pat iwei. Ha kane ka por ba la wanrah kane ka Khali ba ka la thoh kane ka paper. Bad ka la ong ruh ba nga kwah ban kynduh bad phi para marwei. Ha kata ka por une u Joseph ruh u la lyngngoh bad u la kloi bha ban leh ïa kane ka kam namar u ruh u don ka jingthmu ban ïakynduh bad ka para marwei. Hadien ba ka class ba ka la wai ba la pyni ïa une u Joseph bad kane ka Khali ba ka la shong ruh Khali para marwei ha kane ka por. Katba ki dang ïaid ban leit kai ri pyngngad baroh ngut ha kane ka por. Katba ki dang shong ha kane ka kali bad kane ka Khali ba ka la ïathuhkhana ruh ïa une u Joseph. Ba ka la kren kai ïa une u Joseph bad ka la ong ba nga la armet na phi. Bad une u Joseph u la lyngngoh bad u la shock haduh katta katta bad u la ong ruh, kumno ma nga kam dei kpa jong phi? Bad kane ka Khali ba ka la ong ruh, em, phi dei ma phi. Ha kane ka por bad une u Joseph u la tom bad u la bitar bha ïa ka bad u la sngewsih kynsan ïa kane ka kali kaba u ñiah. Bad u la hiar ha kane ka surok bad u la mut leit noh hi da ka kjat, um treh shuh ban ïashong lang bad ka. Hamar kumta ba kane ka Khali ba ka la ïeng ha khmut jong kane ka kali bad ka la khot ruh ïa une u Joseph. Bad ka la pyni skuiñ bad ka la pyntnat bha ïa une u Joseph ha kane ka por. Bad une u Joseph ruh u la kloi ban leit biang hajan jong kane ka Khali. Kane ka Khali ba ka la ong ruh, phi ym sngewthuh ba nga shu kren kai ruh, ba ka la ong, nga armet na shaei haba nga dang leit skul ruh. Bad une u Joseph u la ong ruh, tip shaei. Hadien nangta bad kine arngut bad ki la ïaid biang ha kane ka surok, la poi ha kawei ka jynjar ba long sem. Kine arngut bad ki la hiar bad ki la rung kai ruh hapoh jong kane ka sem. Une u Joseph u la shong kai hapoh jong kane ka sem bad kane ka Khali. Ha kane ka por ba ka la kham kynjah ruh bad kane ka Khali ba ka la leh skuiñ bha ïa une u Joseph. Ha kane ka por ba ka la poi ruh ban ïa kiss bad une u nonghikai bad kane ka khynnah skul. Ha kane ka por ba ki la poi ruh ka jingconnect Bluetooth. Hadien katto katne kynta kine arngut ki dang ïa connect ba la don ruh ba lap ïa ki. Une u Joseph bad kane ka Khali ba ki la syier bha haduh katta katta. Uta uba ïohi ïa ki ruh ba u la phet kynsan noh napoh jong kane ka sem ba set kulai ma ki. Une u Joseph bad kane ka Khali kim lah shuh ban ithuh ïa uta u briew uba wan ha kane ka por. Bad ki la lynga mynsiem ruh bad ki la ong, lada don ba tip te ma ngi arngut ngi la kut. Kane ka Khali ba ka la ong ruh, to kyrmen beit ba ym don mano mano ruh ba tip ïa kane ka kam kaba ngi leh baroh arngut. Bad ki la leit noh kloi kloi na kane ka jaka, na kane ka sem kulai. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa une u Joseph u la leit kynduh bad une u Doktor Evan. Namar une u Doktor Evan u donkam bha ïa une u Joseph. Bad une u Joseph u la shong ha kane ka kamra ka jong u. Bad une u Evan u la kylli ruh shaphang une u Joseph bad u la ong ruh, naduh mynnin nga khlem ïohi ïa phi ha kane ka klas. Hangta une u Joseph u la shock bad u la lyngngoh kumno ba u la tip beit ïa kane ka kam kaba ngi leh kine arngut. Une u Joseph um shym la neh slem ban shong bad une u Doktor Evan bad u la mih noh na kane ka kamra ka jong u. Bad u la leit noh kamra jong ka head jong kane ka college, kane ka head kaba kyrteng ka Rosalyn. Kane ka Rosalyn ba ka la ong ruh ïa u ban leit buh ïa ka sha ïing ka jong ka. Bad une u Joseph ruh u la kohnguh namar u la sheptieng kane ka Rosalyn ba ka la tip ïa ka kam kaba u la dep ban leh. Bad une u Joseph u la leit buh ïa kane ka Rosalyn sha ïing ka jong ka bad u la poi hangta. Kane ka Rosalyn ba ka la hiar na ka kali ka jong u. Bad ka la ong ruh ïa u ïa ban leit rung ha ïing. Bad une u Joseph um treh. Bad kane ka Rosalyn kam pynbor ïa u. Bad ka la kren ïa ba ka la leh ïeit ruh ïa une u Joseph ha kane ka por. Une u Joseph ba u la pyneh ïa lade. Ba la pyni ïa une u Joseph u la don hapoh ïing. Ka por ka la miet bad ka kmie ka jong une u Joseph ba ka dei ka lok ba ka la tip ruh ïa ka kam kaba une u Joseph u la dep ban leh. Kane ka lok ka jong u bad ka la sngewsih haduh katta katta. Une u Joseph u la kylli ruh balei phi ïam. Bad kane ka lok ka jong u ba ka la sngap bym kren ei ei ïa u namar ha ka jingpang palat jong ka mynsiem ka jong ka. Ha ka jingïam jong ka lok ka jong u, une u Joseph ba u la rah noh ïa ka sha ka jingthiah. Katba ka lok ka jong u Joseph ka dang ïohthiah lyngngai bad une u Joseph shiteng miet um nang ban ïohthiah. Bad u la peit shabar ha ka jingbym jong u pyrthat, ha ka jingslap jong ka bneng. Bad u la mih beit na la ïing bad u la leit sha ïing jong ka head ka Rosalyn. Une u Joseph u la poi ha ka ïing jong ka. Kane ka Rosalyn ba ka la ong ruh, balei kata u miet ba ka dang wan shane. Une u Joseph u la ïathuh lut bad u la ong ruh ba ka kmie ka jong nga bad ka lok ka jong nga kam shym la plie ïing shuh ïa nga. Te ka daw nga ym banse ban wan sha ïing ka jong phi. Bad kane ka Rosalyn ba ka la lyngngoh ba ka la don ne ka mynsiem kaba sngewdiaw malu mala. Namar kin ong kumno ki briew lada ki tip ba une u Joseph u wan shiteng miet ha ka ïing jong kane ka Rosalyn. Une u Joseph u la ong ruh ïa kane ka Rosalyn balei phi ïeng bad to shong. Bad une u Joseph u la law ïa ki jaiñ baroh namar ba u la sheh ba slap ka bneng. Ha khmat jong kane ka Rosalyn une u Joseph um don jinglehrain bad u la law lyngkhuid beit baroh ha kane ka por ha kane ka miet. Hamar kumta hi ba kane ka Rosalyn ba ka la shu peit kai ïa ka jingleh ka jong u. Ba kane ka Rosalyn ruh ba ka la leit kamra iba long kham kynjah bad ka la law ïa lade ruh. Bad ha kane ka por ha kane ka miet ba la poi ruh ka jingkruh ludu bad une u Joseph bad kane ka Rosalyn ha kane ka miet. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa une u Joseph bad kane ka Rosalyn bad ki leit sha jaka ba tep briew. Hynrei ha kane ka por ba la ïap ka samla pule jong ki. Ka por ka la ïaid, la don katto katne kynta ba la pyni ïa ki nonghikai ba don lang ha juh ha kane ka kamra, une u Doktor Evan bad ka Rosalyn. Bad ki la ïoh ruh ïa kawei ka shithi ba yn bai ïathoh ïa ki. Hynrei ba la tip ba dei u Joseph ban ïathoh bad kawei ka samla pule ba dei na ka college ka jong ki. Bad une u Doktor Evan ba u la lyngngoh ruh haduh katta katta namar u la tip ïa ka kam kaba une u Joseph u la leh. Bad ym dei tang kata ruh, bad u la don la jong ka lok, ka lok kaba la tymmen bad ma u ruh u la tymmen. Bad kane ka Rosalyn ba ka la ong ruh ba nga sa leit beit ban ïakynduh ïa une u Joseph. Ba la pyni ïa une u Joseph u don ha sem kulai. Bad kane ka Rosalyn ba ka la wan ruh ha kane ka sem kulai ka jong u. Bad ka la ïoh ruh ban kren bad une u Joseph ha kane ka por. Ba ka la ong ruh ïa une u Joseph ba nga la tip lut ïa ki kam ka jong phi baroh. Hynrei ïa nga ruh phi leh leh ïa u ha kato ka miet. Bad une u Joseph u la ong em ngam tip. Bad kane ka Rosalyn ba ka la dom ruh haduh katta katta ba u pyneh ïa ka jingong jong ka. Bad kane ka Rosalyn ba ka la stad noh wut ïa kane ka kali bad ka la leit noh. Une u Joseph ba u la shu peit ïa ka. La don katto katne taïew bad une u Joseph u la dep ruh ban ïathoh bad kane ka Khali kaba dei ka khynnah skul ka jong u. Bad ki la ïasah ryngkat noh, bad ki la shong, bad ki la ïasah ha kane ka sem kulai. Bad ha kane ka miet ba la pyni ruh ba une u Joseph u la sdang ban leh ngiah ïa kane ka Khali. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa une u Joseph bad u la don ha college. Napdeng ka klas ka jong u ba la don uwei u samla pule uba kyrteng u Nathan. Bad u la ong ruh ïa une u Joseph, nga la dep tip lut sar ïa ka jinglong ka jong phi, ïa ka kam kaba phi leh. Bad une u Joseph u la ong ruh, ïa kaei kaba me tip, ïa kaei kaba nga leh, bad to ïathuh. Une u Nathan u la ong ruh Phi ba ïa shong kha bad ka khynnah skul ka jong ngi ha kane ka klas hi. Une u Joseph ba u la sngew ñiomrem ba u la mih noh kloi kloi na kane ka klas ruh. Bad u la poi ha la ïing, ka por ka la miet. Une u Joseph ba u la shim ruh ka kiad bad u la dih. Bad u la sat bha ka mynsiem ka jong u. Namar baroh ba ki la bna lut ïa ka kam kaba u leh. Une u Joseph ba u la shim ruh ïa ka suloi. U la mut ban leit pynïap beit ïa ka Rosalyn bad ïa u Nathan u khynnah skul ka jong u. Bad u la poi ha ka ïing jong u Nathan. Une u Joseph ba u la ïakren bad ki kmie ki kpa jong une u Nathan. Bad u la ong ruh, khot ïa u khun jong phi ba un ïakren ïa nga. Ki kmie ki kpa jong une u Nathan bad ki la ong ruh, phi donkam leh aïu la katta miet ruh ïa u khun ka jong nga. Bad ki kmie ki kpa jong une u Nathan ruh bad ki la ong, khie bad leit noh na kane ka ïing ka jong nga. Bad ki la ai shi thap ruh ïa u. Une u Joseph ba u la mih noh na kane ka ïing ka jong ki. Bad u la leit ruh ha ka ïing ka samla ka jong u ka Khali, kaba u la dep ban ïathoh, hynrei ma ka ba ka la wan phet biang sha ïing. Une u Joseph u la ïoh ban ïakren bad kane ka Khali ha kane ka ïing ka jong ka. Ba ka por ruh ka la miet bha ba ki kmie ki kpa jong kane ka Khali ruh bad ki la ïathiah lun. Bad kane ka Khali ba ka la ong ruh, ngam treh shuh ban leit sah bad phi. Bad ka la ong ruh ïa u, bad khie bad leit noh na kane ka ïing ka jong nga. Te shu ïohsngew i papa bad i mei jong nga lei ïa phi ba kin shoh haduh ban da ïap. Bad une u Joseph ruh u la ong hooid to. Bad kane ka Khali ruh namar ba ka ïeit ïa u, ba ka la kiss ïa u. Bad une u Joseph hadien ba ka la dep kiss, bad une u Joseph u la mih noh na ka ïing ka jong ka. Bad u la leit noh sha ka jaka kaba u sah ha sem kulai. Bad u la poi ha ka ïing kaba u sah ha sem kulai, ba u la lap, ba u la shem, ba u la ïohi ba ka sem kulai ba ka la ing. Bad ki kulai ka jong u baroh ba ki la phet lum wel lut. Ha ka step kaba bud ba la pyni ïa kata ka sem kulai kaba u sah ba ka la pra lyngkhut lyngkhai lut. Ba ka jingim ka jong u ba ka la sdang ban kylla kaba mut. Bad u la duh lut ïa ka jingri ïa ka jingdon jingem baroh. Bad u la sei ïa kata ka pisa kaba u la dep ban pynlang ha u khiew. Bad u la theh, bad u la ong ruh, to ym lei lei ba nga sa leh noh da kane ka pisa, nga sa thied ïa ki jingdonkam ka jong u baroh. Bad u la ong ha lade marwei ba ngam nin shuh nangne shakhmat ban leh ki kam kiba sniew bym ïahap ba ka imlang ka sahlang. Bad u la ong ruh, nga leit pan map beit ïa ka Rosalyn ruh, lada ka treh ma ka ba ngan shong syndon noh bad ka. Bad u la leit, bad u la ïoh ruh ban kynduh bad kane ka Rosalyn. Bad kane ka Rosalyn ba ka la sngewsih bha na ka bynta ka jong u. Namar u leh ki kam kiba ym ïahap bad ka jingim ka jong ka. Une u Joseph u la pan map ruh, bad u la ong ruh, ngam nin shuh nangne shakhmat. Bad kane ka Rosalyn ruh ba ka la map ïa u. Bad une u Joseph u la kdup ïeit ruh ïa kane ka Rosalyn. Bad kine arngut bad ki la leit kai sngewbha ruh sha jan ka duriaw. Bad ki la phuh sngewrkhie. Une u Joseph ba u la ong ruh ïa kane ka Rosalyn, nga la lait na ka jingïap. Nga la dei ban ïap ha kato ka miet ba ing kane ka sem kulai. Hynrei shu don bok ba U Blei u dang ïeit ïa nga, ba u la pyllait, ba u la pynkylla noh ïa ka jingim ka jong nga. Paralok, kane ka video ka la kut tang hangne. Khublei shibun.